Ni di Dudashin Meghalaya, but ni priang sobai pi bro sya katuk bam ta janmit shaban page ki kubar ki babnya ini pecoi ki mat kongsan. Sedang ka Meghalaya ya ka jingrakhi ya ka handloom week haslong pau ya ka benta jong ka tanat ban kentiu ya ka kamai kaji ka jing pen kubor ya kilong kemi bat ka jing yok pateng ya ka sapten rai. Sedangkan National Child Psychiatry CME ahja apun rio haslong pai khmat halor ka pai kya ha ka bor perkhat ki khna ha ka juk ki kor ki bor. Thanem ka jingetai ha ka dorbar jong ka Garo Hills Autonomous District Council halor ka separate electoral bill hab ban pensang ya shipor ya ka dorbar. Penpau ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu ya ka benta jong ka tanat handloom ha ka roi ka par jong Kari ha ka sni rakhe ya ka National Handloom Day. But kin mau buram u chairman ka Rajya Sabha UCP Radha Krishnan ya ki brio ki bala IT ya ka jingim ha ka Quit India Movement. Mentangnya Paishwa Shaki Kubar na kejela. Katanat textiles jong ka jela hne kasni kala sedang ya ka handloom week hasilong kum shibenta jong ka jingrakhe ya ka National Handloom Day. Menteri Katanat textiles uba metba lingdo ula play ya ka ne ka program ka bashite yo linter bat ula jurup ya ki dukan ki ban peninam ya ki jan bat ki jingshnakti bat pediang ru ya ka lama jong kari hapo ka ghar har ghar tiranga campaign haba ai jingkran ha ka ni kasngi uba lingdo ula ong ba katanat handloom jong ka jela ka ai jingkershan ya palat sanpho hajar tali ki longyeng ha ka ba hadu nyopho na ka shispa ki long kme ki tre ki kta ula penpau ba katanat ka don ya ka benta ban ai kam ai jam kham tam ha ki jaka nong kendong bat ban pene pensa ya ka jingru spa ka kolshor ha ka jela da ka babenrap ba ka kam thanjan ka penim ya ka sap ka phong ka bahiar pateng. The handloom sector remains one of the source of sustainable rural employment, supporting the livelihoods of more than 50,000 households, with women accounting for almost over 70% of the workforce in our state. Besides its economic importance, the sector plays a key role in preserving the state's textile traditions and promoting. The sector plays a key role in preserving the state's textile traditions and promoting the sustainable production practices. Ya ka National Child Psychiatry CME hajar apun rio ka ba arsngi la sedang menta ka sngi ha State Convention Centre Shillong ka ba phai khmat halor ka phang pedeng child adolescent and parent growing up in the digital age giriu shemphang kilaya phliu jingmut halor ka jingkta jong ka jingpenlut bon por haki computer ki smartphone ki rinsan social media bat haki online gaming ya ka bor perkhat ki khna habakran hakane ka program u commissioner but secretary ka health and family welfare u Dr. Joram Beda ula banjor ya ka jingdon kam ban tuklar no marmar bat ban yale ban pinklan ya ka jingte ya ka bor perkhat jong ki khna bat ki samla ula ong ba ka jingjur jong ka jingshania palat haki kor ki bor ka khta ya ka jinglong bat jingsmo bat ula kuntu ya ki riu shamphang ban ya sam ya ki jing ai jingmut jong ki bat ka sarkar khnang ban yo ban thau ya ki an ki babiang ha ka ju ka por ka Dr. Sonali Shinde Tesia kala ong kani ka jingelang ka dei ka child psychiatry conference ka baningkong e ha kari ya ka ba la penlong hasilong kala penpau ya ki jingso khya ba kunthup ya ka jingduna ha ka jingpele jingmut ka jingbam biang
kathia kadem kajing kerni ya kijing lek kai game kajing sha thombor ling ba ki cyber bat kajing hiar bat jing tlat ha kajing pule. Anxiety once upon a time, which was considered as a usual thing. Now we find that most of us are going through it, most of us, and we're not even addressing that problem. The major issue with generally with all the health issues, but particularly with psychiatry and also HIV/AIDS, is that we are not open there. We are not talking about it. In psychiatry, when we begin as medical graduates, most of the topics about psychiatry for a common man was a taboo. But when I went to Australia sometime in 2005, I realized that psychiatry is one of the most dynamic and most sought after specialization. So that when I went abroad, it changed my worldview about, and the perspective about the mental issues, how the developed world is. Kagaro Hills Autonomous District Council kalasaki ya kajing kluj kajing ya pen painia hinne ha kasngi ka bakhandai jong kajing penlong ya ka special budget session ka bakhan rio halor kamat separate electoral bill kani kajing ya pen painia kala sedang haba UER marak ubelong UMDC ka William Nagar ula keno baki executive committee barim kimshim lala ban pas ya kani ka bill bat kila pen pau ya kajing kermen bakani ka yeng ka baminta kan pentikna ban pentre kamno ya ka usembut CEM Uberim unikman CH Marak ula kentu ba anam penslam ban pas ya kani kabil kabalalam sya ka jingyanya hapedang ki angut ki MDC ulampang ula pensange shipor ya ka dorbar banwan rak biang ya ka jingya ibet ka jingyanya kalanang thnem haba unikman ula penpat saya ka jingkhangit ya ka dorbar la sedang biang pat klem ki MDC ki ba persya umarak ula pensyai hadin ba kajingkran jung u kadai yaki executive committee kibarim. So suddenly when I start talking about the placement of the separate electoral roll, so they just suddenly got anger and they disrupt the motion when I was speaking. So I don't know what happened to them. I was just telling on the floor of the house about separate electoral that it was not able to pass by the pass EC, not only the immediate pass EC, but it was not able. Prangut kibreu kentup ya uwei uriu pajba bat hinyongut ki pulit kila mensau hadin baka kenhun ka bepersya ya usim ka hima langrin unang tei sing sim yong kila penmi jingkulmar ha ka dorbar ka bala penlong ha ka snong plang dilon ha southwest KHASI Hills mentakasngi katkum ka jingya thu jong USP ka southwest KHASI Hills uba bijerwa ubade uriu pajba bala tip kerteng kum ubena mul thongni na ka snong pot yap ulam mensau jor bat uwei upulit ru ulam mensau jor bat baro ki mensau kilayo ya kajing sumar bamardor USP ulaong baka jinglong jingman kala yat bed balabu shu ya ki bor pulit hakelang ki benta jong ketika jaka bat kajing khmi bnia kadang beteng banyada na ki weipat ki jingjia kinong ti mau bat siap hne kasngi kala lej bania kendu ya menteri rang ba kejela u Konrad ke sangma bandawa penbet no mardor ya kamat kabayadei bat ki kamti siap ha kejela kabala sa teng la slem kajing ya kren kalong halor kajing terwa jong ka sarkar ya ki kendon bat kajing don kam bania nujor ya ka an Mines and Minerals Development and Regulation Act jong usnam khat khandai spa sanpunyo bat ka MEGHALAYA Minor Mineral Concession Rules 8,000 khat riu habakran shakilat pathai kubor unong yalam ka JAC uba I kurkalang ulaong ba 4 shim ya karai ka bakhaddu kat ba ka sarkar kadang yale ban ai jing penchai sya ka sarkar pedeng ulaong ba ukmi lenti banyo penlong sakawai ka jing kren ha ka tayo ka banwan bat ha kawai pat kalyang kinong mi khmat ajong kinong ti siap kilaong ba ki kermen ba ka sarkar kan ai jing bitno kham kloi ban ti siap na ka benta ka jing pendon kam ha ka than da ka ba pentikna ru ban but ya ki kendon ban ya da ya kamariang handai na kaliang jong sarkar ki la sim hi ya kata ka jing ya suthu bakat kum ke chinon kam jong pai ba hak yam lang salang bat kum churu na kaliang jing ki pai ba ki nong trei ya kane ka kamru ki suthu hi ba ka jing trei kam dei hi ban kata yano ru de kamot yamatahi
kamut ya kata ka banta ka bakado pala ban poi pala ban ai mar bakar kadon happening jung jing discuss ka ba hagini kita yo ki masawan kan sadan biang sakwe ki meeting khanang ba nagaliang jong sarkar lang ba chief minister bat ka sarkar hi borok kawai kan la ban shim man saindur hakatar kom badai ba nginyo badai ya kata ka jing muncul lang ka ba Secretary Jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee Uba Manuel Badwar hine kasni ula kentho ya ka sarkar ka bala lam da ka NPP da ka bakno ba ka party kam shimlala banle AA halor ka FCRA amendment bill ya ka ba ula batay bakalong kum ka draconian law. Habakran Shakilat Pathai Khubor ha Congress Bhavan u ba Badwar ula ong ba ka NPP ka balong ka seng ka bayat relang bat ka BJP kala day ban pinpau kamting ya ka jing persha bat dawa ba nan ka jing yakran ka ba khamyar halor ka nikaan ula kanno ru ba ka NPP ka klem phai khmat ya ka jing kong san ha ka jing yo jing rap pisa bat kam shim lala ban ai ka jing da ya ka jing don kam ki babun bat ya ka hok jong ki paj ba uba badwar ula kentu ya kinong shong shnong ban perkhat bha ya ka nikaman ba ula ong ba ya ka rai ka ba khat do halor ka jing pas ya ka nikabil ka shong ha ka rai jong ka yeng dor bar kari. Yes, we definitely feel that the NPP has failed. Such draconian laws should not even be placed on the table of the House. There should have been more discussions, and the NPP as such, being in power and being good friends with the BJP, should have voiced out their opinions much stronger than they have. We firmly believe that they're not on the steering wheel, which shows that behind the scene, I think the entire governance is being steered by the BJP themselves. The NPP is only wanting financial benefits. Ka District Agricultural Officer jongka Eastern West KHASI Hills hine kasngi kala penkutno ya ka district level exhibition kam competition halor ka kam rap ya ki so ki pai bat ka kam ringap hamai rang kinong rap na keleng ki benta jongka district kila pen inam ya ki so babun jan ki jhur ki sintiu ki skot ka ngap bat ki weide ki mar rap ha kani ka program lawan manishim benta da I director jongka tanat horticulture I bansara milingap I joint director I Victor Karbuki I District Agricultural Officer I Andora Nongbri kinong tray sarkar bat kinong rep kani ka exhibition katmu ban penslur ya ki kam rep kam riang kat kum ka juk ka bamenta khamtam ka rukom rep ya ki so klem da pendon kam ya ki dawai ya kinong job ha ki kerdan baper la ai da ki khusnam pisa bat ki sernot te dak da ka jing start wat ong ba utu ba itu ngarang tung lem no do tu Nrei, pen, le ita ka multi-cropping na mabalik, na ka office jong ka horticulture but agriculture, upi ay kalat kilinti pi ba pinram, buon jan, kijing tung. But ka baad, ba kumno ba niya dana ka to, kadong ba pinle ita ka integrated farming system. Ka integrated farming system, kadai kita karukam rep ka ba pile alang, pi include lang hang to, pi pile alang bat ka rep, bat ka rijingri, ka ridok ha, Ya ka National Conclave bala kershan da ka ICSSR halor ka jingkiu ki kam rep kam riang bat ka roi ka par ha ki jaka nong kendong hadien ka jing pentre kam ya ka GST la penlong hari boy college ha ka Henryu ba hinyo terek menta unailar kani ka program ka ba arsngi ka ba la penlong da ka tanat rural development bat ka USTM ka lumlang haju ya ki start jing puli kinong wat benya kinong thau an bat ya ki khna puli ban khmi benya ya ka jing ta jong ka GST ha ka kam rep kam riang bat ha ka yo ka kot jong ki jaka nong kendong ka jing kren ha ka ni ka jing lang ka phai khmat halor ki lan ban kintiu ya ki tanat ki jing ba ki ya kendu ka jing ta ki jing mut bat ki rukom tre kam ki ban pen khlan ya ka roi ka par ha ki jaka nong kendong u MLE kanong po uba Merrill Bonds aim u Vice Chancellor ka USTM u Professor GD Sharma bat I Principal ka Ribhoy College I Dr. E Kharkongor kila yashim benta ha kani ka program. If you talk about agriculture, there is a reform that the state government is trying to lift up entrepreneurs, small traders, small businessmen that we have, especially with regard to the promotion of high-value crops such as pineapple, black pepper,
large caravan, and other crops that we have. Kalay umkra Block Congress kala penbena ban penlong ya kejingyai kejat ka bajai-jai ha ka shpoterik unailar khnang ban penpriang ya ka khubor syaki patba syapang ka jingtmu pentrekam ya ka Foreign Contribution Regulation Act. President ka Block Congress uba Eugene Jarang ulaong ba ka jingtmu ban penkala ya ka an ka long kamat ka basngau KHASI ka bala ban kta ya ki jaka puli ki jaka ai jing sumar bat ki we ki kam ha ka imlang salang khamtam ha ki than chatela mingi ya ka ni ka jingyai patba sedang hakapor khatway bejimen step na Fire Brigade Ground lai umkra sya Don Bosco Square. Uba jaran ulaong bakani kajing persya kanong ka bajarjar bat ka bajai-jai ka baan sa penbut pat da ka program ha ka ba kinong ai jingkren kin batai halor kani ka bil bat ka jing ta jongka. Ula kuntu ya ki patba bakin wan banishim benta da ka jing eteli bat ki jaka puli ki ba ai jing syakri syaka imlang salang. 10% attendance. So to pass this law requires just about 10% attendance of the House. And out of the 10% which is present, I think only more than 50% if they are available, present and voting in the House, the bill will be passed to become a law or to become a rule that way. So now for the people of the Northeast and many portions of India, you will find that a lot of people we have been educated in missionary schools. We have been born in hospitals set up by missionaries. And all these institutions which we grew up with, which has raised the standard of our living, all stand to be under threat under this new amendment which is proposed by the BJP government in the centre or the National Democratic Alliance. So now we request all the people, we will be having a peace march on Monday, the 11th, is it 11th? No, the 10th on Monday, on the 10th, at 11 Monday o'clock. at 11 o'clock. Mentangin ya pai syaki khubor nakathan chatela mingi. Menteri Rangba ke Mizoram ulal du homa ulaong ba Menteri Katanat Kampo Ying Amit Shah ula pentikna hu ba ka jing terwa ya ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill arhajar arpun riu kan amdan jingta hadin habut ulal du homa ulayat hu ba ula deb ban penpau ya ka jing sokhya halor kan ka bill ha ka por ba ulai ya kendu yu Amit Shah kham hashwa ya kani ka kunhun balalam khmat da u lal du homa ringkat bat kinong elam balang kila persya jur halor kan ka jing terwa bat kila ya wer bandon ka jing emerging mut ka basani hashwa ban penkala ne pentrekam ya kabil. Very clearly mentioned to us that it's not going to be retrospective. That assurance was given to us, and the rest of the points will be given a para-wise comment by him, and he is going to start discussion on 12th of this month in Parliament. Not going to be retrospective effect. And the rest of the points which we have raised will be commented in writing and he will send to us. Mentangin ya pai syaki khubor nakari. Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu menta kasngi kala ai jingkren ha ka National Handloom Day program ka ba khat ar ha New Delhi da ka ba ong ba ka kam thanjan ka long ka kam ka ba kong santam ha ka ban ka mai jakpo kala ong ba ka ni ka kam kala long ka benta ka ba don kam jong ka jingya linti ka India menta da ki phau hajar snam ka ba penne ya ka riti dustur jong kari ha ka jo ka por ban kentiu ya ka rukom ai kam ai jam ka jingpen kup bor ya ki kenthai ka kol shor ba ka jingpen ne Maryam ka Presiden kalayat hu bapalat lai pusan lakmut ki brio kila don bentalang ha kanika kam bakuntup ya ar pusan lakmut ki kenthei bat kala penpau bakakam thanjan ka don jingede bat ka jingele lai lut keri bat ka jingla ban shanya daladi yaladi ha kanika sngi la sam hadu ar pu artali ki khusnam bat la pelat ya sautali ki postage stamp sa kenmau kumshi benta ban rakhe ya ka kam thanjan tenrai ha keri कोलकाता क्षेत्रों में रोजगार की अपार संभावनाएं हैं। मुझे बताया गया है कि इस क्षेत्रों में देश की 35 लाख से भी अधिक आबादी संलग्न है। विशेष बात यह है कि इसमें 25 लाख से अधिक महिलाएं हैं, 35 से 25 महिलाएं हैं। उनके सामाजिक और आर्थिक सशक्तिकरण में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है।
इसमें लगभग 2/3 कारीगर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों से संबंधित है। इस प्रकार ये क्षेत्र आजीविका सृजन के साथ साथ समावेशी विकास Menteri Ketenat Pulih Putih Upral Had Joshi ula khot yawer bandon kajing trailang ka baklan hapedeng kiri BRICS kenang ban kentiu ya kajing scam kajing kelang bat kirukom aijing hikai gi bane haba aijing kren ha ka BRICS Education Ministers meeting ka bakhat lai ha Bhubaneswar u Joshi ula ong ba ya ka Pulih Putih de pan pen kre na ka benta ban ai jubab halor ki jing e ha ka perthai bakenthop ya ki khlam kajing ya kundu jing e ha ka yo ka kon kajing kala ka sun beneng bat kajing yar jong kitiar technology Ula banjur ba kajing trailang bat kabajan hapdeng kiri BRICS kanya rap bansam ya kijing nang jingtip kijing syam bat kiwe khanang ban pentikna ya kajing yo ka bapakatam kaban kenthop lang ha ka Pulih Putih. India's chairship is guided by the theme building resilience and innovation for cooperation and sustainability. Each element of this theme has particular relevance for education. Resilience, because our education system must be capable of withstanding the disruptions, whether caused by the pandemics, economic uncertainties, climate-related challenges, or the rapid pace of technological change. Innovation Ka Parliament kalapas ya ka Micro, Small and Medium Enterprises Development Amendment Bill arja arpunrio ha ka baka Lok Sabha kala aijing menjur menta kasngi hadin baka Rajya Sabha kalapas min ha kasngi ningkong jong katayo. Bala penkhi jingmut da Menteri Ketenat MSME Ujitan Ram Manji kani ka bill kathmu banyakren halor ka jingslam ki jingsio bala ya kendu daki MSME bat ban penbej ya ka kendrum kenram. Kani ka donkam ya ki Central Public Sector Enterprises bakin penbej ya kijing dawa na kabenta kijing syakri bat kimar balathiet na ki karkhana MSME lingba ka trade receivables discounting system ha ka bayade batkani Menteri Ketenat Parliamentary Affairs Kiran Rijuju ulapan pau ya kijing sokhya halor kijing sha penthut ha ka yeng bat kijing pen I jinglong jong kalyang persha Chairman sir, to amend the Micro, Small and Medium Enterprises Development Act 2006 as passed by Rajya Sabha be taken into consideration. हाउस तो बिजनेस तो हमने पारित किया है और लोकसभा में MSME वाला बिल को हम लोग ने पारित किया है। बिजनेस तो चल रहा है। मैंने कल भी बताया कि डिस्कशन कम इसलिए हो रहे हैं क्योंकि कांग्रेस पार्टी और अपोजिशन पार्टी ने हंगामा करके नारेबाजी किया, इसलिए डिस्कशन कम हुए हैं। लेकिन बिजनेस पारित हुआ है और राज्यसभा में NDA पार्टीज के जितने भी मेंबर्स हैं सब ने डिबेट में हिस्सा भी लिया है, अपना बात भी रखा है। इसमें Ushongknor jangka Rajya Sabha UCP Radha Krishnan menta kasngi ulakan mau burom ya ka lingkhu dap prapusaw snem jangka Quit India Movement ya ka bala pelaj ha ka khandai tarik unailar khat khandai spa saupo ar hapo ka jingelam jong Mahatma Gandhi ulakan mau burom ya kinong yele lait luj ki bala pha ya la ka jingim bat ki bala la ban pinyo jing lait luj ya kari ulaong ba ka jing yakhi kadang long ka linnong ka babatai ya ka jing yele lait luj jangka India bat ka bayai beteng ban pinchlur ya ki pateng bandon ya ka minsim ejri ka jing yetli bat ka jing shakri klem da perkhat yalade henry na ka benta ka rihi brokaway. Honorable members, the 9th of August 2026 marks the 84th anniversary of the historic Quit India movement, one of the defining milestones in our nation's freedom struggle. Launched under the leadership of our great Mahatma Gandhi ji on the 9th of August 1942. The movement gave a decisive impetus to India's relentless quest for independence. The clarion call of do or die inspired millions of Indians across the country to rise above all barriers and unite in the common cause of securing freedom for the nation. Mentahin ya pai shaki kubor na kapertay.
Katanat ka koit ka kya jong ka Democratic Republic of Congo kala khmi bnya ya lais pa angot ki nong le jinglet ki ba shong ha kaling hajan jong ka kins hansa hadin ba uwei ubrio ubala suba ba udon ya ka jingpang Ebola ula klat hinin kasngi kani kaling kala sha pensange no ha Maluku ha ka ba ka kunhun jong ka koit ka kya kala thau jingshin kala khmi bnya ba lum nong muna na saw ngot ki nong le jinglet ki ba pen idak pen ishin kani kasin jam kala long hadin ba uwei ubrio ubalai po ars nem kerta ulayap na kani ka jingpang ha ka arpusan terik unaitung kibor ba dekmi kila penyar ya ka jingpet thu hasilin ter jang ki jaka le jinglet ba kongsan da ka ba penpau ya ka jing sokhya ba ka jinglet jingwan ling ba kiwa kala ban pen sapryang ya ka jingpang Ebola shaki weipat ki jaka mentapan ini pe shaki kubor ya lekai Karibhoy Archery Association kalapin create banishim binta haka Meghalaya State Archery Championship arhajar arpun rio kaban sedang naduk ka shpauterik haduk ka khatsauterik meta ubnai hasilong ka association kan pha ya khat prangut ki kenthai bat chenrang naribhoy banya khon haka thop junior but senior but haba ai jingkren u president ka RBAA uba sumar lang swear ulo ong ba kani ka jinglet ishim binta ka thumu ban ailan ya kinong ya siat khnam naribhoy ban pen I yala ki sap ki phong haka state level uba swear u kermen ba kani ka kunhun kan la ban ye le kai bha bat kan wan ra ya kanam bat buram bat yo ru ya ka jing ithu haka ju ka por ula ai khublei ki coach ki kimi ki pa bat kinong kershan ki ba yai ban ai mensiam yaki la yo ru menta ban pha ya ki khna khat phrangut shalong habai dei bat kakam ka badang yat menta hapo shalong kum gadak ka jingpan kre ya ka Meghalaya archery championship ka banlong dalu sputrek ado khat sautrek August de nakaliang ka association ka dap na jingkemen bat ngidan ka jingkhmi lindiru ba ki khna jmi gini ki bangin pha mata khat phrangun kenonra ya ka nam bat buram na banda ka Ribhoi district President ka United States Donald Trump hinekas ngi ulap diang buram ya kinong ya kai Olympic but Paralympic jang ka US ha White House da ka bayaro ya ka jing ya kai bha ka jongki ha ka Winter Olympics arhajar arpunrio Trump ula ong bakani ka kunhun ya kai ka USA kila yo ban khur bon ki takma ban ya ki kunhun ya kai ka American Winter Olympic bahashwa but ula ong bakani ka de ka weina ka kunhun ka bakraw tam ha ka history ya kai sports ka US ula ai kublai ru ya ka kunhun ya kai Paralympic da ka ba ula ong bakila yo jing ithu da ka jing yo khalai tali ki tak maksiar Trump ula yoro shu ya ka jing pen kre ya ki limpung ya kai da ka bakdo ya ka jing job ha ka jing pen long ya ka FIFA World Cup ka badang sian Truly honored to welcome to the White House perhaps the greatest group of Winter Olympians in American history at the 2026 Olympic Games. Team USA won more gold medals than any American Winter Olympic team has ever won before. And what an amazing achievement. Tungin ya commitment ta ya ka jing pen bana ka badon kam na ka Meghalaya Power Generation Corporation Limited. Ka Meghalaya Power Generation Corporation Limited kala penmi ya ka jing penmana bakan sedang ban pelang ya ka hakerdam kulai ban nong mahir kiba hapo ka yam through stage 3 hydroelectric project nado ka santarik unailar kumtala kerpat ikipat ba ban kiar ban nei shajan jong kadam bat ki road wa namar ka jingdon jong ka kala ban kiu sindat bat kala ban bu jingma yaki lada ka jingdon jong ka ka kiu ya ka kerdan ka balabu ki kherdop jong kadam kila ban ple ka bala pat ban pin kiu ya ka haki benta ki basharum ka corporation kan sa aijin pentim sha keyboard pinya district but sha kinong don benta ka than lingba ki rang ba shnong hashwa ban ple ya ki kherdop ka corporation ka la kenturu ya ki pajba ban bot ya ki kendon ya da bat ban ya trelang khnang ban wanra ya ka jingshong shngan bat ban kiar na ki jingja basnosi mentapan ini pe ya ka jinglong jingman ka simreng hakalang ki benta jong ka jela
Hatura ka jingshit jingkriat ka sunbenang ka bakiu ka long lai pui degree Celsius bat ka bahiar ka long arpulai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long hinyop kandai na ka shispa ka jing hap slap ka long kandai 0.1 millimeter. Haba pai pat hanong ba shillong ka jingshit jingkriat ka sunbenang ka bakiu ka long arpun degree Celsius bat ka bahiar ka long khatra degree Celsius bat ka jing sngam ka hau ka long prapulai na ka shispa ka jing hap slap ka long lai point kandai millimeter. Kat ba ha jowai pan ka jingshit jingkriat ka sunbenang ka bakiu ka long arpun degree Celsius bat ka bahiar ka long khat kandai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long hinyop kandai na ka shispa bat ka jing hap slap ka long lai millimeter. Ka jing batai ka jing long ka sunbenang hatura shillong bat jowai kala bandon ka jing ter ulabba bat ka jing tit uperthat hagi babun ki jaka. Shaban poi shaka pakut jong ka thuk khobang ni pe byang sai sen ya khimat kongsan. Sedangkan Meghalaya ya ke jing rakhi ya ke handloom week haslong pimpau ya ke benta jong ke tanat ban kintiu ya ke kamai kaji ya ke jing pin kubor ya kilong kmi bat ke jing yok pateng ya ke sap tenrai. Sedangkan National Child Psychiatry CME Arhaja Apunri haslong hai khamat halor ka kwai ka kya ha ka bor per khat ki khna ha ki juk jong ki kor ki bor. Thnam ka jingya tai ha ka Dorba jong ka Garo Hills Autonomous District Council halor ka separate electoral bill haban pinsange shipor ya ka Dorbar. Penpau ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu ya ka benta jong ka tanat handloom ha ka Roy ka par jong kari ha ka sni rakhe ya ka National Handloom Day. But kan mau buram chairman ka Rajya Sabha UCP Radhakrishnan ya ki priyo ki bala IT ya ka jingim ha ka Quit India Movement. Ti parlok ka tungila poi sha ka pakut jong ka thuk ko ba jingi mata ka janmit hadu bang dai shamyang pilai sai si kuble pi baro.